U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Sports ka sorkar jylla, u Bah Shakliar Warjri, ha ka nohphai sngi jong ka 27 tarik u Jylliew 2024, u la ïasynran lang ïa ka nongïakob mariap marathon kaba la heh rta bha na ka jylla, ka Kong Kmoin Wahlang, 76 snem ka rta, ha ka jingleit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, ban pyntip shaphang ka lympung ïakob mariap marathon ba kan leit ïashim bynta sha Australia. U Bah Shakliar Warjri u la pyntip ba ka Kong Kmoin kan mihkhmat ïa ka ri India sha ka jingïakob ha Australia, ha kaba kan ïashim bynta ha ka jingïakob mariap marathon kaba long 10 kilometer, 5 kilometer, 3 kilometer, 1.5 kilometer bad 500 meter. Ngi na ka liang ka sorkar, ngi la ïoh ban ïakynduh ryngkat i Kmie, i don ryngkat nongmihngitan. Ngi la ïakynduh ruh ïa u Chief Minister jong ngi, ha kaba ngi na ka liang ka sorkar hi ngi kwah ban ïarap ïa i na ka bynta ba i leit ban mihkhmat na ka bynta ka jylla bad ka India hi baroh kawei. Te ngi na ka liang ka government ngi don ïa ka jinglut jingsep ha kaba in leit shatei shapoh Australia na ka bynta kane ka marathon. I ka jingsngew ka jong nga mynne ha kaba nga ïakren bad i ruh kawei kaba nga sngewkmen eh ka long ba ha ka rta ka jong i kaba i la kynjoh haduh 76 tylli ki snem. Bad ha ka rta ka jong i nga dap da ka jingkmen ba i dang ïoh da ka met kaba koit kaba khiah ba i dang lah ba in leit ïashim bynta ha kine ki marathon bapher bapher. Kane ka dei ban long ka nuksa na ka bynta ki, ym tang na ka bynta ki rangbah lane ki tymmen na ka jylla jong ngi, wat la kine ki khun samla ruh. Ba nga kyrmen ba kane ka jingïashim bynta ka jong i kan ym long tang ka nuksa na ka jylla jong ngi ruh, hynrei i la pawnam kumba i la ïashim bynta ha kiwei kiwei ki marathon sha kiwei kiwei ki jylla ruh, i la long shisha kata ka nuksa. Te ngi dap da ka jingkmen ba i wanrah ruh ïa ka nam bad ka burom na ka bynta kane ka jylla jong ngi. Ka Kong Kmoin kum man shu kdew ba ka la long ka nongai mynsiem ïa kiba bun kiba ïeit ïa ka jingïakob mariap ha ka jylla, bad ha kane ka kynti ka la shah khot ban ïadon lang ha ka Indian Athletic Team na ka bynta ka 13 Pan Pacific Masters Games 2024 ban pynlong Gold Coast, Australia ha u bnai Naiwieng. Kane ka jingshah jied jong ka ka dei na ka jinglah jong ka ban jop na ka lympung ïakob mariap kaba dang shen ha Hyderabad. Kan ïakob bad kiba la palat 75 snem ka rta bad mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakob mariap 800 meter, 1500 meter bad 3000 meter ha Queensland. Leit marathon ka jong nga te nga la pynkhreh bha man la ka sngi namar ba da ka jingkhlem leit pynkhreh ïa lade te man la ka step nga hap leit ban practice namar ba khnang ba ngan ïoh ban kham khlaiñ ka met. Te da khlem leit ban practice te ban leit sha ban mareh ïa ka 10 kilometer ruh ngam lah. Ban mareh ïa ka 20 kilometer ruh ngam lah. Hynrei da ka jingleit practice ka jong nga, da ka jingtrei shitom ka jong nga, wat ïa ka 40 kilometer ruh nga la lah ban ïakhun. Bad ïa ka 50 kilometer ruh nga la leit ban ïakhun bad ki khynnah. Te mynta te nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh iwei pa iwei ba ka jingleit marathon ka jong nga to nang ïa duwai lem. Man la ka sngi da ka jingduwai lem ka jong phi ai ba ngam don kano kano ka jingwit jingwah ha ka lynti ka syngkien, khnang ba nga lah ban poi sha ka thong jingjop bad nga sa lah ban wan phai da ka jingsuk bad ka jingkmen. Nga ai khublei ïa ine i sir ruh ba i lah ban ai kum kane ka lad na ka bynta jong nga, katno nga dap ka jingsngewkmen kaba khraw namar dei ma i ba la ïarap ïa nga na ka bynta i pynplie lad lynti na ka sorkar ba ngan lah ban ïoh ban leit shapoh Australia. Kwah jong nga te nga kwah namar ba haba nga leit ban marathon te lada nga leit te long ngan ai nuksa lem na ka bynta kine ki khun samla. Bad ngan ai nuksa ruh na ka bynta kine ki hep barit ba kine ki khun samla lada ngi ïalam na ngi ki longkmie te lei ko wat ïa i ka nuksa ka jong nga ba kim kwah shuh ban leh ïa kiei kiei ki kam awria jong kane ka pyrthei. Dei kin lait na kiei kiei ki jingbam basniew, jingdih basniew. Te da ka jingïalam lynti ka jong nga ki khun samla ruh ai ba kin nang kiew shaphrang bad kin long kita ki khlur jong ka ri baroh kawei. Ngi sngew jong nga te nga sngewkmen ba ngan sa lah ban ïoh ban leit sha Australia ban leit ban ïakhun bad ki longkmie longkpa bad ki khynnah. Te katno nga dap ka jingkmen namar ba haba kat ka rta ka jong nga nga la lah ban ïoh ban poi sha jied sha kata kaba nga sa leit shapoh Australia. Te nga sngew ban ai ka nam ka burom ïa uta U Blei Trai Kynrad ba u la ïarap ïa nga, ba u la ai bor ïa nga bad u la plie lad plie lynti ïa nga ba nga sa lah ban leit ban ïakhun biang shapoh Australia. Na ka jingïalam lynti ïa nga, na ka jinghikai, na ka jingleit marathon ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ruh. Te i dei ne i Sir Bening ba i la ban wan ban hikai ïa ngi ïa kane ka jingleit marathon. Hapoh Australia nga mut ban leit ka jingjngai tang ka 10 kilometer bad ïa ka 5 kilometer bad ïa ka 3 kilometer bad ïa ka 1500 bad ïa ka 400. San tylli nga shim ha katu ka, ha kane ka kynti mynta. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.